Ubah kipi pangyang Presiden ke Hill State People Democratic Party ulong baka jela Asam ke terwa da ka baai kiliang i jeka ki kaput ban weng i ke jingkan at bat jing e henry kum ka parti ke sngo badon kam ban skap lang i ke sur ki nongsong snong bat ki baidan bentalang ulong baka sarkar jela ka de ban thau da consultative committee ban yit nya bat ban pej i ki kot kisla na du munswa la ka de na ka hima district council lani ki trai jaka ulong baka sarkar jela kan ha ban thau ya committee ban pen skamila di habai kren halo put sam ko party ngai smut kum ne kan la aru da kajing tho so chief secretary ba ngap don kam hi ban khmi biang ya ki kot ki bala pana du miswa la ka dei na ki sim la ka dei na ka dis council mo la ka dei na ki try khando la ne na ki notification ka bangiton ha ka state bangin relook ye kene in revisit ye ki kot la ne ba bangin da don ru ka consultative committee bangin de ya khmi janai ki ki khoi Bat bangi day ban waru kalat ban poin no siya permanent settlement bangin nom yalam baklasu ki pai ba ngin sekren pin salong ban ngi kata kare ki jingkremen bangi ash pai ba la saupu khandai ligis nem duna mo te manta ngi kerpa de ka sarkar ba kan thawi ka committee kan scan ba kan examine ba kan tip ba ya ka position na jong bat ba bangin kren ba ka asam ba u asam uleng ba shi misar ong ka give and take propose ndai banga pada nga ong ba na kalian ka party ka bangi yang ngire ban simru de planning in stick ya ka local opinion ringkat bagi stakeholder ka dan ke jaka la upai ba ni ki hima ni ka council ka badon lang barki